Kajing kublay step ipi baro. Kini kubor kalay kerpang ya gitu giperlok jengi kiba ijan bangi kiba kibangi itu itau bat kibangi kibangi irung yemi bat kiba ngap ya kajing kai jengi man kepor. Nakwa ban amen singi hebakum ngani kepor ba kapert habakum ngani keperthei habakum ni kepor keperthei kalong kumne nagap daw jong uni COVID-19 dan corona. Idon hapo ka lockdown kat kum ka anjing sokar bat nagata daw ngim yo pan kendo masuka pan kan mau ngi baro ka gos aga sti jong Paul so Timothy ka ba ar ka nong ka south khot ka ba ar ka ba lai Paul ong Timothy bu un tomen yaine tomen yalap ige ktin haba dei por bat habom dei por namar ka por kan sapoi haga ba kibru ki thai ban ngap ige ktin jong ki sha bat namar ba kidon ige skor badaj ki lom shala de ki no hikai ki ban hikai ki kat bakum ke jing kwa brai jong ka do jong ki kemod ayu kemod kumne ki don ki bru ki bangnya haba yalap ye ke jo shi ke jo haba pilap chipang ke khubor ke jing panem yalap chipang ke gospel of Christ yalap chipang kumno ble polong ke jing thaw thama bo ba ki pop jingi bolo bread ki pop jingi shi ka duri au jong ke jing klet ki bru ke nya ye ne ke bat ki sngo tanat ban yo sngo ke khubor ke thamai kes ngobang ban sngap ika kubor corona habo noi lap Ukraine pulpit spang corona bat kumno spang ke jingjot jong bertai kumno ki bru ki yap ka bertai kat nongot kat no hajar kat no phaujar ki bru ki sngotenat ban sngap ikini bat ladang ngi ngim kren ni kita ki ken ngi bangin dei ki noi lap ke ba sa den ki noi lap ke ba ki bom long kumbo ong tin pren ki bom long updated ki no yelap ki bom benas pangke ngakwa no pi ngi mde bangi ngim bana ngi tep kumno ka prothai kalong re ngakwa bangangan jala de ngakwa bangalong kumbo polo ong yo Timothy bu un yaine haga jo ka kten kani ka kten yain to yelap ka kten haba dei por bom dei por haga naga haga pareng ga sha haga sha ga dei in season and out of season kamot hagi ayom baro lada ka dei ga ayom tlang ka dei ga ayom lior la ka dei ga per em ne senrai lada ka shit nerang lada ka perthai ke sniu ne ga bha lada ka wan ga corona lada kam wan ga corona lada ka yo lada wan ga CAA le ne lada yo ILP lada yo ILP ngin kren ye ga jo khubor namar ka jing sam jingi ka de om ha ka om ha gi skor badaj jingi bangi kwa ban yo sngi ga khubor thamai ka jing sam jingi ka shong ha ga to ka jing la jingi ban yaine ha ga jo ka jingi kai te gum tanga kerpat akan tu yang hilang baru ki perlok bat kum jo haga jo ke por kum ki rukho jung kres ki ba ya san lang haga jo ki ba don ke jo ke jimot bangen yaine haga ne ke ji kai ublen kur khui pi kwa ba pinok ki jimot kwa ba pin yang scam bat ba pin ka donut jo pi kan scam haga gospel of Christ ba pin ya san haga gospel ublen kur khui pi amen.